Nya sian, nya dagi electric scooty. Mat ikalawe jong yang shaka. One shot Quincy Waters jumping shuro. Pat kaliang no shaka eight hamunagas. Ki pulet jong garib hoi district hadin bikalayo ya jingtep kabatikina kila kem yu finance secretary jong kang leipak communist party ne KCP People's War Group PWG kabare ke seng king atiar kabla shakhang apo kejala Manipur ya uniu nongiram ki pulet kila let bakin kem na kawai ke yeng wai kabadon hanong thamai bernihat rib hoi district par ka kerteng jong u kadai u kundong bam hirojet mitai ya kaba la kemi u hinin ka sngi ka arpoi truk ye yong arajar arpusan ha ka jingle ban khanra ya kani ka yengsa ki pulit ki lakam pa ki layo bakin kurop arli ki mobile phone pat bon ba ki tiar gitar ba uju panan kam pat ka jing toket punya u hirojet ula kubur ba uju long pisa nakam tak seng ka chong u bat ka ba pensubai ki pulit hangni ka long ba imat uni ubreu upelong kum ke jakar ritngen yaladi amarsenda jong upot ke Meghalaya pat ka sa kum sibenta ba unlight na ke jing shakem ne bot din jong ki pulet ka Manipur ki ba menta ki la tre borba ban thwet pat ban kem ya ki bre ki ba dei ne ki ken hon ki seng le no ba pher jong jala Manipur dalor kata la suba ba u hirojet ula bandon kiti bat ki seng ne ki ken hon le no jong kri Nepal bat Myanmar Namarba dang ha usnem ubala dep ula shake ma Manipur hadin bala yo ban kurup ya kitiar siat kiba ula shubu bean dalo kata ha usnem arajar khatra ula shakem tengru apo di Mapur habai dei bat kani ki pulet kidang penlong ya kijing toket pat penkreru ban pengat yu ha ki kendon ki babon bat nakaliang ki pulet jong karibu hoi kilakam bakin yai peteng ban pet ngor bha ya kum kini ki brio